Kublai shibun ye phi baro kib ju sertanat ban pe jakane ka video hakane ka channel. Mat mentang an ai ka jiben tip shapi ya ki kam lapnai da ka IB ka bdai ka intelligence bureau ya benda ki post chong ki security assistant but multitasking staff. Te parlok pe jakane ka video hadu banda kod ngan pen share detail pi kum ki nombor ki post ki bla amegalia but habaro ka jinseu ka karan pule but kum no ban apply. Te parlok war clear ban aila jakane ka video but kum juro ban subscribe jakane ka channel. Ka Intelligence Bureau IB ka code application ne phi na banta ki post chong ki security assistant but multitasking staff but clustered ban submit ya ki application form go jong phi kadai ha ka khatlai trek nomor arjar ar phulai te mentang ini page ya ki post detail te ngaba te ha ki post chong ki security assistant lane ki motor transport ki nomor ki post baro ki don hadu lai spa andru par post but namanta ki post category spa namanta ki UR Arspar hui post namanta ki OBC, drip ho post namanta ki SC, live saw post namanta ki ST, live ho post but namanta ki EWS kadai khatnyau post. But hasil long ki don pra post, but haki post kategori spot namanta ki UR, sun post namanta ki ST, live post. But namanta ki post jong ki multitasking staff lane general, ki nomor ki post baro ki don hadu live spa kat sun post, but namanta ki post kategori spot namanta ki UR, Cispa apply post namanta ki OBC, drip sun post namanta ki SC, zero namanta ki ST, ARP sun post but namanta ki EWS kadai safar post. But asilong obron ki post buki belai namanta kane ka MTS but kumjuro philaban apply. But ha kajin seu namanta ki post chong ki security assistant kadai ha ka pay level ka belai kumba arpo hajar neuspa adu drip pokanda hajar cispa plus but kiwi ki allowance. But ha ka jiseu namanta ki multitasking staff kadai ha ka pay level ka banangkong kumba khatpra hajar hadu sanpandri hajar khandai spa ha ka shibnai plus but kiwi ki allowance. But namanta ka qualification jong ka post security assistant ki shim me ki bla pendap ya ka kelas 10 pass lane ka baniar kat na kano ka recognized board. But namanta kiwi ki kriteria ka banangkong pidei bandon ya ka valid driving license namanta ka motor car LMV bala issue da ka competent authority kabar pidei bandon ya ka knowledge jong ka motor mechanism but ban experience ha ka driving motor vehicle but namanta ki post jong ki MTS tani general ka qualification ka bakishim kadai class 10 pass na kano ka recognized board. But hakarta ka phila ban apply kadai hakarta ka ba khatpra hadu ar penyusnyam karta but haka ejer langsung part kadai laisnyam namanta ki OBC sansnyam namanta ki SC ST candidate but haka selection process kadai lomba ka writing test but ka exam center kadai ha Shillong but namanta ka application fees kadai namanta ki UR OBC EWS male candidate kadai sanspa but namanta kiwi part kadai sauspa sanpo te komno phila ban apply namanta ka IB requirement arjar apply namanta ki post jong ki security assistant but multitasking staff te parlok ada pikwa ban apply yakini ki post phila ban apply online lengba ka official website jong ka IB requirement portal nadu ka khat 3 Oktober hadu khalai 3 November arjar arpulai but kaling ban apply ngalabu a description jong ka video te parlok ada pidon kano ka part ka bapim pat sai ba sewa ban comment ha ka video Kublai shibun